Ngai ngồi yêu play hai cái này cái clip mắt các bạn ngay yo cái này cái lát ye các bạn ye puli cái tin cái jong play bát ban pen kan mau lang mat phi ki para bangai baharo ki badon hai cái này cái rilum kasi jain tie cái jongi ki be yo cái lát ye các bạn ye ngap lang la kalong ha cái này cái YouTube channel các bạn ngi shakri yêu try ringkat bat phi ki para bangai hagari baro koi Ngai khub lei cha phi wei pi wei ha ka kerteng ka bathyang tam ka jong try jisu la kalong ki balong ki pra ngai jongi la kalong ki bom patlong ki pra ngai tro ki ba phila ban yo sngo leng ba jong ka ni ka jing pen kan mau na ka tin ka jong blei to blei un da kerkhu to blei un da don kat to blei un da yalam ya ka ba unang ra unang kentiu ya ka jingim ya ka met pat ka mensim ka jong phi baro ki para bangai ublei un kerku ka tin ka jong blei ka bang kwa ya ka ban yaslok hagini ke step kalong na ka kitab ka jong Isaya ha ka lenong ka ba sau huai ka de khot ka ba shipho ka ba ongum ni to wat chep ting me namar ngalong ringkat bat me wat ngoma namar ngalong ublei jong me ngan pensaj bor ya me oi ngan yarap ya me oi ngan kersyan ya me da kakti ka mon ka hok jonga ublein kerku ya kene kaktin ka jong blei ka banga pule tung ini duai ngai ngo ya me kanat be na ka banta kene ka por ka bakodor ka bangi yo ban ye shakri ya me kanat be ringkat ki para bangi be hagari bar kowe ringkat ba kaktin ka be im ka don hakmat jome hi atrai ka bangala pule ai ba kene ka banta kabangan yo ya kaban ya slokan long atrai ke jingkerku da kerku ya pailang oba syak skor badu besngau besngap ya ke tin ke jome kanrat laha ka beri laha ka bapau lahang no ki don atrai ji sepi ngamla ban tip nrei ma me yo ibat ma me tip iwei pe wei ngerenge atrai ji sebe men pediang ke jing duai ke jingkerpat jungi ngilapan kine baro ha ke kerteng ke jong ji su amen Kabanta kabangan ya selok na kani kaktin jong play kabangala puli kalong halor kani kabanta kaba kapas of relationship kala penbet na kabanta kani kajing shakri ya play langba kaktin ka jong play ha ka YouTube channel kalong WhatsApp ting ngan long ringkat batpi kata gede ka khobor kabong WhatsApp ting namar ngan long ringkat batpi para bangai pe kini ki kantin kide ka bau nong ya thulpa Isaya Ukraine Hakaba ke jiaj lanti jong ki khon Israel ke jiaj lanti jong ki khon ke jong blei ha ke to por kilamat ya ke jing kilamat ya ke jing le kilamat ro ya kata ke por ka ba tham ka ba ka jaj ban re Israel kala sha ha ke jing hirtma jong sim Nebuchadnezzar usim jaga Babylon badai ka ba kum kata ka nongba jing suk ke Jerusalem Keri kanan ka patoy kadut kangap mentah kilamat ke jing jenjar kilamat ke jing tang badai ha ka bukum kata kadon ka jing artatin ha ka jing maniblay kadon ro ka jing shepting ha ki babun ki liang blay lengba unong ya tholopa Isaya ai ka khubor ya ka jing pentingan lani ka khubor jong ka jing Ai mensim ha ki pajlang Israel hir baro lengba ka centur ka jong brujong blai Isaya banong ye kini kintenong WhatsApp ting kata gede ka kubor jong ka jing pentingan kata gede ki kentin snolem kita gede ki kentin ke bana blehi ha ka bala pensowa lengba ka centur ka jong unong ye tolpa Isaya ba watnum shepting namar balai banom shepting namar ngan long ringkat batpi kata kedai ke kular ke jong blei ya ki khon Israel ha go to por para bangai pe lengba kani ke jing kren lani ke jing ya thulpa ka bau bru jong blei Isaya ula kren laringin ya kren ya kani ke kitab ke jong Isaya kadon ke history kadon ke banta ha kani ke kitab Isaya kadon anreu punreu teli ke lenong kalong ke Bible read ong kinong puli ke tin ke jong blei Namar ha ka Bible bar ko wei gedon nriu teli ki kitab kita kalong ha ka testament ka brim
kalong arpukanai tel life pukanai teli kat bahaga testament kabrim arpun yau teli nap totali kita berok kalong reu pun reu haga kitab kejong Isaya kadon reu pun reu ti kalau ya serim tik bat ka Bible barok away haga je dai bat kene ke kitab ong ginong puli ginong wat bini ne ke tin jong play kalong nado kana nong baning kong hadu ka life kondai ke serim ya ke testament ka barim ke jing kren ke jong Isaya ke jing tulpa ke jong Isaya ki bon ke jing maham ki bon ke jing bishar ki bon kita ke jing pencerkai namar bau bleu bishar u bleu penjie kata bat nado kalau nong ke pasau po hadu ke banru pun rupat ye ki bejie kalong kadon ka kubor jingkermen ka kubor kawan ra ya kata ke jing tengen namar kadon ka ji isnei ke jongblei kadon ke jing rap ke jongblei kum taro hagene ke lenong ka bangala puli mantan ya ne ke khot ke bachpo ke de ka wei ne kita ke khot ka bau blei hi ulong lengba uisaya kalong whatsapp ting namar ngan long ringkat bat phi kata ke ka kular ke jongblei para bengai be umdai tang ke kular na ka bantai ki kon Israel kalong ru ka kular yang abat yangi ko ki para bengai be hakari baro ko wei ko ki para bengai be jonga watlangi ya chaga ne ke snem ka bakum ke ne ka don tang ke jing shepting ka don tang ke jing sir ka don tang ke jing ma wat ban mi na ying ban le chabar na la ying ngem tip kai ka bengen ke kendu nyap ban sumar le nyap ban ya dai le de kat bala kham tam hagane ka snem ka ba ngilatap man ta chisnem tam kane ka pandemic kalaya hagari haga perthei bat haga ne ka nongba ka jongiro kala sar bat kala wan ya ka ban trei wa ka ban penken kata lene pencitom ye ke bobun ke breu hapdeng ka bakum kata ngele seir ngele shepting ndai tang ba seir mangishimet wat kinong sanchar la kalong prime minister juga India la kalong chief minister juga state mikhala jungi pioi na kapor sigapor ke jingken tu ke jing hikai ke jing sneng ge jungki kalong tong ini sumar tong ini da yelede tong ini pikir bha namar kanika khlam COVID-19 ka trejur bat kadokala pencep ting ki babon khamtam gitu la kentu gitu ki bala kham rangba karta ki bala kham jrong ki snem ba ki dei ban nummi na ying lane banumya khle hangno namar balai kadon kata ki jiabit bat habalai bit mla shu ya ka ban sumar namar kela no temen nrai kita baro ngenomla para pengai be daga bor ga jungi dei tang ga jing snei ga jong blai ka jing tengen ka bang hidon galong halor ki kular ka bau blei ong yang abade pi whatsapp ting namar nganlong ringkat bat pi para pengai be junga kata ga dei ka tin pentingan ka bau blei lo pentingan ya ki khun Israel yau Jacob unang yalam lene Israel bala penkala ba ulay umat ya kita ke jingmap ka banau try ublay wang wat shepting an loring kat bat me ko Jacob balay wat nom shepting ya no ya unne Nebuchadnezzar usim jaga Babylon wat nom shepting ladaw hirtma makana ladaw ringmraw ya ki kon Israel wat nom shepting ngadon mga bat me ngan loring kat bat me kata ke ke kular ke jong blay Dei tanggata sekway pat ka bawang wat nom chepting an loring kat bat pi kini ki blay tau ki laban le ayu ki blay tau nong Babylon ki mlaban le ay ki blay tau ka jong un Nebuchadnezzar ki mla ya ka ban pensitom ya pi ki kun ki ba ngala suspa lene ki ba ngalari penim namar kata wat chepting para bangai be kata kadai ki jingken tu I ka jong blay Manai ke jing pentingan na ka banta ka jaj benriu Israel ka jingken tu I hagane ke sngiru hagane ka kubor ka bangadon ban ya kentu ban ya aimen sim ringkat bat piki prabangai barok kat kitu ki basha skor glong what shifting namaru try ulong ringkat bat pi ko ki prabangai be junga ngini pech hagane lengkot ka bangakwa ya kaban walam ya kane ka kubor ka bang what shifting ngan long kat bat pi hagi hinru tli ki point ki bret ka banta ka baning kong golong what shifting ngan long ringkat bat pi kugular ka jong utrai namar balai ba utip yang abadia pi he knows us utip yang abadia pi para bangai be haba udon ringkat namar ba ulong ringkat bat ngabat pi utip
ya ke jing don kam jong a jong phi utip ya ke jing ya len ti ke jong i utip na dong shadong hang nong i don hang nong i shong hang nong i sa hang nong i im hang kai ka bangi le kai ka bangi trai kai ka bangi kren utip na dong shadong namar ulong rengkat ban ngi kata ke kular ke jong play ni ken mau ya ke ne ke jing shishar haga gospel Matthews arpo pra ka nong ka khot ka khadu e kai ka ba uji suwang shwa ba un sakiu no job nengong hakmi ngalong rengkat bat pi hala ka sngi hadu ka bowai no ka berthai utau ba kular ban long rengkat bat ki kon Israel ula kular ro ban long rengkat bat nga bat pi ko ki pra bangai be jong ka balang ka jong blai wat nom septing utep yang abade pi habau tip habau yoi para bangai be balengin nang kuslai balengin nang septing balengin nang artetin kaktin ka jong blai ka penkan mau yang i brabor don ki para bangai ki bala pulelendet don ki bala la lendet igini ke khot ka sam ka jong udbet ka bachis pa arpuai ngan khmit lagi jong ki khmat chi ki lum nang no kan wan ka jingarap kan wan now tau bala thau ya ka beneng bat ka khendau ka bumut jau blai bat uta uba ka jingarap kawan ong uneu nong roi sam golong unom sya ya ka kijat bergan ki unom sya ya ka jingmi sabar ke jingrung sapo ke jongi bangin mat ya kita ke jinge un sumar yangi habangi thia bat utau blai wong ubom ju samthia yaro trai utau play ubom ju samthia para bangai be nyamar kata utip yang abadiangi balai kenin septing namar ulong ringkat batpi haba ulong ringkat para bangai be udon haki jaka baro udap haki jaka baro nging sngau ko bangim ngilong marway ngisau septing ngisau seir namar balai ngisau kenja ngisau septing henrai utrai wong haka bakum kata ngadon ringkat bat pi haka bakum kata ngatip ya pi he knows us utip yangi iwei pe iwei haba utip uji suwang namar bangalong utau nong aplang brot ubah jong pi ka gospel ke jong yones hagalanong ga basipo ni laringi pule na ru ka khot ka baningkong hado ka khot ka banriu ka yathu ye kata ka jing shisha bo ji suang ngalong unong aplang brot baba ngalong u jingkhang jong ki lang brot ukren bat utau jingkhang jong ki lang brot wong phimla ban rung hagere ki jingkhang klem danga namarulong ka jingkhang bat utau wong ngatip ya pi daka kerteng ngakot ya piro daka kerteng utip yang abadi pi para bangai be jonga kumnong ilong hang nong idon kumnong imat hagane ke snem hage jiaj lenti ke jongi namar ulong ringkat bat ngabat pi haba utip haba khot yang ada ke kerteng ka syong patah ngabara pi ke ni jubab ne me kata yos ngau ne me kata ke jingkhot bat ong mu Jisu haba un khot kis ngau thu ya ka sur ka jong nong aplang brobaba namaru khot da ka tin jong ka jing e namaru khot da ka tin jong kata ka jing pentingan ban ong wat nom septing ngan long ringkat bat pi kata ka de ka kentin jong ka jing so e ka kentin ka ba e ka bau Jisu ukwa ya ka ban ai ke jing pentingan bat ke jing pensingan yang abat ya pi pra bangai be hap deng jong ka ne ke jing lenti ka bangi dap tang ka jing septing bat ka jing sir dei tang kata pra bangai be jong ha uji suwang mdadon kamro yang aba pin na penithu de gibreu nabar ubleu bot tiplut hakane ke gospel ke jong yones kalanong kabaar ka khot kabaar phusan u yathu i kata ba ublei don kamban pla ne yathu dakibreu yanga ba dia pi para bangai bi ublei ulatip kumba utip yau Nathaniel ublei khot yau daka kerteng hagapor hagaba
Nathaniel ngay haba khot Philip Philip khot yaw Nathaniel ale ko Nathaniel ngin ya Shakri yaw blay uneu bang alamat uneu bang alashem henrei kai ka ba Nathaniel wong ngam ngej kasnong Nazaret ka barit kasnong Nazaret ka ba ngatip ha unmi utaw nong elap ubakraw unmi utaw nong sugspa ubakraw nang ta ngam ngej udep Philip wong compare la mem ngej ro henrei ale mat daladi barha ka bakum kata Jisu ya kendu dalahe dehi ya Nathaniel wong ko Nathaniel ngala shem yame da shisha ngayu i ba melong kenja Israel uba shisha ubom don gajing arsap Nathaniel ukendit wayune buat itu yanga wayune buat khot ya kerteng jonga Jisu wong ko Nathaniel ngala tip yame ngala yo i yame nadu ba menang syong hatrai jong ding dempur syuaba Philip khot yame haga bakum kata Nathaniel kendit threat badwong ngatip pa mesisha melong uta Jisu lene Messiah uba mela suspa uba mela penime nakabenta kapertei bat hangta Jisu wong nangne sakmat ko Nathaniel menso i kiba khamkrau kin jia halor kani ka kerteng lene hauni uba me melapla para bangai be ladau bleu tip yau Nathaniel utip yang ngabar ya firu ha ka bakum kanu ka jing ya kendu ka jia syam jong ka jia lenti ha kani ka bertei namar kata tonginom septing namar ulakular ban lorkat bat ngabat pi hala kasngi utip ye jing don kam jo pi yela kalong ha ka jing don kam kani ka met la kalong ke jing don kam ha ka mensim utip para bangai be jonga ublei unker khungin phai pat ka wei pat ka banta kata kare ka banta ka ba ar pat kolong ka ba ongum ni haba ublei wong what shifting ngan long ringkat bat me ndei tang bau tip namar bau long ringkat pendap ru ki jing don kam jonga ba jong fi he provide for us pendap ye ki jing don kam jongi ha kane ke jingim ha kane ke met ka jinge ka bangila mat ha kane ke snem ke jai lenti ka bangile kendo ngila yo i ha kari ngila yo i ha ki chnong ki thau gu jingi kat no ki breu kila lenga kila pisa myo shu ka bela ka kitnong myo shu ka jing lai tre lik ta kar kom ga badai hapdeng ga bukum kata ki jing septing gi bun kala ngat kala wan ha ga donut komuk pa ka ying badon ka jing khli kum ka kami ha ka ying ga badon ka jing perkhat na ka bantah jing pendap ka jing don kam yela ki jong ki khun ki ti bat ka ying ka sem hi baro klem da septing mla ban klem da perkhat ya kita bat ki wan ga jing seir kai ka ban jia la shai kai ka bangin se kendo la shai kalau wan ke jing septing kam tam ha ke ka met ngi perkhat ya kata ngi perkhat ya ke jing don kam ka bam gedi naga banta ki khun ko mukpa perkhat ya kata kum ka kmi ka perkhat ya kata kila septing henrei ublei wong what septing ngan long ringkat bat pi ti habo wong ngan long ringkat bat pi utip ya ke jing don kam jonga ba jong fi pendap kain ko para bangai bi ko kilok be jonga pendap ye kita ki jing tngan jing sdiang pendap ye kita ki jangkup ke jain sem namar ba ulong ringkat te laru don se jingai yo i laru blai jungi pet la ne ri nginom yo i nrei haba wong ngan lorkat yo i ek nga ba ye phi tiplut ye nga ba ye phi ye ki jing don kam pendap ong ne ke tin ke jong blai kan mau ya kai ka bajia ha ke tin ke jong blai men bau blai khot ya Abraham banong ko Abraham kenyano yo khun jo me kilek chaga jaka ka bangan sapni bat hangta men mani anu yo blai bat men kenya yo khun ba marwe wa Abraham ula kongo ula lek ha ke jia lenti ka balai sngi nalapoi ha ke jaka hangta shwa ha ka ban poi ke jaka ban kenya yo khun ba marwe ulong ye ki shakri nang shong no ma phi hang neng manga bu nu samla nginang ya hadu hakata ke jaka kabangin sai shakri yo blengin sawan pai pat chapi
Halanti uisak ula ong yalo pa kopa keding kine kitiar gitar katari kaladon nrei hae ukon lang brot ya kaban kenya aingu wa Abraham ulong koko nublay ula tipi nagabanta kajing kenya nrei hakadonu ula tipu pa badai mame kokon balong ulang kenya nrei wong ublay ula tipi Kiaya napoi hakajaka kabaladei ban pendep ya kata ke kamjong ke jingmane ya ulai ulat penbiang ke duan ulatei kiding ulatei badha ka bakadu ulate ya lokun menta ulat pentia ha jrong kita kiding wisa ulat sauto bat pleng dei mangau lang kenya Abraham lara laga jongga kti ban penhap laga jongga teri ban penyap le ne ban kenyano ilo kun haga bakum kata kapor ka sawa ka sur ke jong ble na beneng Abraham wat pen mensau lo jong kun jome ngatip ba me kam yanga ban yau ne kun ba marwe jome u ble la pen kre lepa yau lang kenya hang ta lau no yau kun jome Isak sim yau ne lang somo Pasusat kireng halau peniap kenya lane peniap hakajaka jong Isak ublei ula tip hi yala ka jong ke jing kenya namar balai ula penkre pra bengai be ublei penkre ke jing kenya na ka banta u Abraham kum taru mangabat mangi ningkong pra bengai be u kwa yang ngabat ngi bangin sekriyo ublei ula penkre ula pli galat La kini ka pandemik ka kang, la kata ki lockdown ki la kang, ki bor sorkar ki la kim sya chu ban sakriyo blay, haga ying ka bakantang ban yalang briu sibun, nrei parabing ay be ka jing sakriyo blay, ngila ban tay duan hala ying, ngila ban tay duan, haga noma ka jaka, blay upli galat na kabanta jong inamar, upen kre parabing ay be, lagalong da kanega sistem ka ba menta, ka ba ngila ban yalap, Lengba da kini ki kor ki bor ban pensngo ya ka tin ke jong blay kane ka de ke jing sakri blay u blay upen kre na ka banta ki ba I jo blay don jing khang lat habawat ya ka mon ke jong blay don jing khang na ka banta ban ya slok bat blay don jing khang u blay upen kre pra ba ngai be jong I pikan mau ke ka ba je ki khon Israel haba kila mi na Egypt Anda hakila poi har ke durio ko basau ke don ke jing shepting namar kim laban cross ke durio basau kane ke jingele manta ki ong ngin sayap hangne ko Moses balai bamem ailat yangi bangin yap hari jibat ki sim paro banya ka ba mesha yangi ban yap hagane ke rut jong kane ke durio basau nrei blai pat wong kumno habau Moses lo duai Wong tit ya kene ke duri wasau kan karar liang kala long kal lenti ba baki khun Israel ken ya anda haba ki khun Israel ke lalai che siliang blai wong pat yau Moses ong tit piang sa sisen ya kene ke duriau bahkan tapno para bagai pe ijonga ki khun Israel haba ke lalai siliang Kila yo kita ki sipai songkolai kila yo kini ki sipai ke jong nong Egypt semparo ba kila bot na din henrei nda kila lai siliang mentala perngep no ye kipat haga durio basau umyo jisu ya ka jingjob ka bakrau Bleula ai hagi kun Israel habdeng jong kata ke jingale bet ke jinge ka ba ki snow la kutlat u bleu thau galat namaru pen kre ndai tangata ka bam gadi ka ba ki kendo ki kun Israel Ula pendap dekat mana? Sau paus nem kiat, ki biang kabam gedi. Sau paus nem kiat, ki jangkup jongki ki manrim. Sau paus nem kiat, ublei lopsai ki la kalong haba ki kwak dok ublei ai da ke taki erklau. Para bengai be jonga haba ublei wong wat siap ting nganlong ringkat bat pi un pendap ki jing don kam jonga bat jong pi. Para bengai be namar kata tongin nom septing tongin ngai skem tongin chania haublei hagi por baro norwai sam hagal nong gabalai khondai u khot gabalai u khot yang abadia pi trust in the Lord para bengai be chania hautrai hagi por baro hagi jing agency jongene ke jing kendo jongene ka pandemic jongene ka klam COVID-19 jongene ke snem u blei wong wat septing
ngan long ringkat bat pi ngan pendap ke jing non kam jong fi para bengai bi hadu menta ngampat yo sngo ba weiru ban ong ba ngalapep chetja ngalapep pan bam jing bam ngam don chu ubleu dang pendap yang ngaberia fi para bengai bi oi ke jing ngila perkat kum ki breu ngimla ban klem da perkat ngimla ban klem da penchong dor ya kita nrei utrai cumpat la khanglat u pendap ke jing don kam para bengai nang ne sakhamar ro utrai pendap tangba ngin ngei scam tangba ngin senialot tangba ngin IT la de hagamon ke jong utrai utip na kabanta jonga ba jong fi utrai utip ya piro ko ki pra bengai bi hangno pidon pila banlong kisngoba ngidai hanong kendong ba ngisngo kumba pidon hagaja ka kendong don ba yui mano utrai yui utip pendap ki jing don kam jong fi ngani hangta ka waipat ka benta pra bengai bi habo blewong to what shape ting ngan long ringkat bat pi dei tang ba udon ba utip ya pi dei tang bo pendap pi kita ki jing don kam jong pi se ka waipat ka long ba unyada yangi he defend us unyada yangi pra bengai bi ngingim dai ki sipai ngingim dai ki polis ngingim don bor ngirong tagi breu ki betlot ngi persyang ban sumari atau covid ban yadai lade ban lat na kata nrei lada utrai sumar para bengai be ngimla ban le ruem da ka bor ka jonga ba ka bor ka jongpi habau blewong what chapting namar ngalong ringkat bat phi habau ulong ringkat utakeng unyada utakeng unweng no hagani ka khot ka bangala puli ublewong what chapting ngalong ringkat bat me what so maru namar ngalong ublei jong me utau balong ringkat udai ublei mdeiro ubreu mdeiro ki spai mdeiro ki bor jong kedega jing start jong kedega pertai dai ublei balengin dang artetin balengin dang chapting uneken unyada yanga badia fi para bengai be lada ulayada ki khunis rana ka durio basau haka ba ki sipai Egypt kila be na din ula prengep no haga durio basau ki nongshun ki jonga ki jong piro para bengai be ki ba ap na kamon na ka diang utrai unyada utrai un sabehi utrai un pensai bor yang abadi pi bangila ban ya le ru ya kita ki nongshun para bengai be tang kata ka ba ngin scam hagi ki ki jong utrai ken ko ki ru kan thei ko ki kun sweat kaktin ka jong play kaya thu yang iba ublei jong udai ublei jong ki ru kan thei ublei jong ki kun sweat ha ka kitab ka jong Isaiah hi kala nong ben kong ga khot ka ba khan nyo ye thu ye kata ba ublei udai ba bisar hok ye ki ru kan thei ublei udai tau ublei uba bisar hok ye ki kun sweat balai ngin dang septing habau bisar hok kumut udon hasenda jong ka kut bisar udon hasenda batpi haba pisngo shepting haba pisngo kyo ublewong namar ngalong ringkat batpi o para bengai be unyada yang abadi pi ko kabalang ga jong blei ublei unyada yang abadi pi unyada ga balang baro wat lang isngo shepting wa gila ngisngo seir kani ka juk ka kitab ka jong Isaiah hagalanong ka bal life way kaya thu yangi kumni para bengai be kabalang upen srim ya kata gadur kum ka sim ka baher haga bakalaban ngat hagi jing syariam kalaban ngat hagi jing syak peniap lene ki riu sneu ki riu baman hendrai ulai wong ngan yada ngan pelaj namar balai wong Sumaria ka Jerusalem lene Sumaria kata ka child of God kapala suspa kapala tid de gador gasnam ka jong balai pin shepting balai ngindang artetin para bengai be hit namar utau blai ubah don ringkat bat ngabar pi unyada yang ngabar pi Sumar yang ngabar pi norwai samro hagala nong ba lai pulai kat khot ka ba khat ar bat khat khandai wong kini kiktin para bengai be sok kita ki breu ki ba utrai blai jong ki bat kita ki breu ki ba ula jit banlong ki jingok kenti ki jong
un pelatnya ka mensim naka jingyap ban un sumar naga nem sniu o ya roi trai u vlei bo yada u vlei bo sumar naga benta jonga ba jong phi para bangai be jonga wong un yada namar balai ngide ki briu ki jong trai bala suspa ngide ki briu ki bau trai ula tit ngilong ke jong tangene ko wei galong ka jingkali hagene ke klipmat yang ngilang baro kalong pidai nem ki kun ki jong blai pidai nem kita ki jong blai blai wang sok kita ki breu ki bau trai ulong blai jong ki ma phi baro pidai nem ki jong blai ki bayos go ke tin ki jong blai hagene ke klipmat tongin yit tongin pechelade ladangi dei ki jong blai para bangai be tongin tengan hangta tongan i hangta ka weipat ka benta what shaping namar ngalong ringkat bat pi utaw boong what shaping namar ngalong ringkat bat pi ndai tang bau tip ndai tang ba upendap ki jing rangkam ndai tang ha ka ba uyada usnengro yang apa dia pi prabangi he correct us usneng ya ka jing identi ka jing im ka jong apa jong pi ha ka jing ya dailem baru blai ladangi bakla ladang himle igamon ke jong trai ublay ai ke jing sneng namar bau tipte ong ke tin ke jong blay ya ki banga I ka sneng sempat para bangai be ublay jong ula sneng ya ka berte ula sempat ya ka ri ke jong wat haduk kane ke snong haduk ki ying ki sem ke jong kane ke snem kini ki bangila ya lanti nganget ke dei kata ke jing syak ke jong blai ke jing sneng ke jong blai yang apa dia pi namar blai ukwa ban penbet jengi ukwa ban penbapat jengi ukwa ya ka ban kedaulan ti jengi bakan ne ke jing le ke jongi ngila le iga babakla persya yo blai de kata ke tin ke jong blai ka bau blai huyong lada ki breu jonga ki bala khot ka kerteng jonga ki penrit yelade ki plano ale ki jong ki pop ki kelaga bomot bat haba kinduai ngan sngo na bneng na jrong pra bangai pe haba blai usneng haba blai korek yang apa dia pi haga jingai lenti bat kum kari bat kum ka jaj ben reu ka don kami ke jing kelaga bomot ken ka bau blai kwa yang apa dia ngi para bangai pe u Jeremia hagel nong ka basipo hagel khot ka ba arpu saw ong kumne atrai to sneng yanga hanrai tang haga jing bisar om haga jing pitar jong me namar yo ngajak no yo bangam long Yesu para bangai be junga ladakini ka pandemic ka bau blai ula sya ya ka ne ka COVID-19 ka bangila mat hadu mantamen menne kumne ria dei ke jing sneng ke jong blai ke jing duai ke jong apa ke jong pi ke long tongin duai ke long atrai to bishar to sneng yangi nrei om kat kata ka jing bitar ka ban kentat no tangkat ke jing sneng bangin kala ka bumut bangin pai shu bangin ya shem baru ujop hagalanong ka basan ka khot ka ba khat nhiều haga jing duai ke jong uang soku tau breu yau bau bleu la sneng namar kata wat nyau beng mame ya ka jing sneng jong badon bor baro naba upen mong mau uspain rumo upen mansau mo upen kia rumo oh ya roi trai para bangai be jonga ngai ka ne ka pandemic kala penlong bangin bisar ka ba pelong ya ka bangin yet ya de ha ke ne ki por ba bangi syong ha ke ying sem ha bangi perkat ya ke jing sem ka ba kum ka ne la sya set kut ka kam ka jongi kalong mentangin yet ya de ken ka dainem ka jing sneng ke jong blai ha ba blai sneng na ka benta jongi kata ka bau jupong deu bleu ba penmong deu bleu pat uban spain pat deu bleu ban pen masau deu bleu ban pen kia bleu pen kia ki donut jongi bleu nyarap naga banta jonga ba jongi para bangai be hapdeng jongene ka jing pen bek ka bau bleu sha haga jingim jongi haga jing ai lenti tongin shim para bangai be ba ka ne ka jing sha ki jong blei ka dei kata ka bau blei upen bek upen bhapat ya ka jingim ka jongi lengba ka ne ka pandemic ngani hangta ka weipat ka benta ka ma kwa ban bu hang ne long what shape thing ngan long ringkat bat me
habau troy habau Jisu ulong ringkat bat ngabat pi para bangai be un yalam lenti yang ikan hakelanti ai he guide us on yalam yang habau bleu yalam balengan nang chepting balengan nang ardatin habang adon haga jingalam ga jong trai balengan chepting u debit haga sam ga ba ar pulai kabau pen kan mau golong nganom kerdo namarba une unong aplang brod babha u pentia yang haga jaga plang ga bajirngam u yalam utrai haga jaga plang bajirngam ndai tanggata haga jinglong breu David ruang don ga jing duna don ga jing bakla la banyaj bakla no na galenti wong upen pai pat ya ga mensim u yalam lenti pat cha galenti ka hok o yaroi trai mangabat mangiru ko para bangai be ko ki lok be ki be sngo langba kane ka tin ga jong blai haga ne ga klemat ngila bakla ngila yaj lenti bakla kum ki breu haga no jingai kat no jeliu kat no ki jing bakla ki jing bom ngai ki jing ale kai ki jing bom sunyeu ki jonga bat ki jong phi haga ne ga klemat ngilong kum ne ko mangilong dei namaru trai lopen pai pat ngidon uneu no aplang brod baba u bau Jisu ngalong ulong aplang brod u baba ngalong ru jingkang jo gilang brod ula pli ya ga jingkang ula khot yang abri phi daga kerteng bat menta ngila rung hangta hakata ga jiat lenti ban ye syam yok pa lengbau Jisu Kris u bolong ga lenti ga jing sia bat ga jingim de ngila ma hangta menta uni wong ngalong rengkat bat phi ngayalam lentiri phi para bangai pe tongen so kemen tongen senia kan hangta nginai tilot thau ne balengan septing uyalam lenti yang abadi phi haba uyalam lenti mau para bangai pe nginam septing e unorai semensim haga jirai ka basau spa sau huai ngikan mau broborong kresu kapten donbor uyalam yangi nginom krendong ba u khot yangi langi yo I buram nengim yo I hadin tongin bot yau klem kan randin para bagai pe jonga u kres ulong kapten jonga bejong fi Syaprang in yaj menta nginom septing hapdeng jonggane ka pandemic jonggane ka klam kensha ka ba ngile kenduk pra bangai be jonga utrai un yada utrai un sumar utrai un ri yang abe phi tang bangin long ki jong ukeng namar utrai uyalam utrai udang kedolenti tongan I hangta ka benta ka khadu nagane ka tin ka jong blai ka bangalong what septing ngalong ringkat bati para bangai be haba uang ngalong ringkat bati namaru tip namaru pendap gijing don kam namaru yada yang abe pi namar bau yo ilot barok na dong hadong uta udei unong suspa oh yaroi try hiridimos ula suspa yang abe pi hak daga batit daga dorba ke snam ke jongoi ngila pule gane barabor hak shichi shiki hebru hak nong ga khandai ka ba u Jisu lengba une brujong play ula panpau la ne le tho ye gane ke jing shisha ba u Jisu dai tau siang jong ga bom jukot how ne ka don ka jutang ga batmai bat kata ka jutang ga batmai galong baula syaknya daladehi halor ga dingfna da ka snam ga jo kalong ka baula the halor ga dingfna ban siuspa yekin dong pop ka ne ga bertai ka snam jong kimrat ka bala kenya dagi longpa ha ka testament ga barim kala ban peniasuk ban ai ga ta ga jingsuk nrekam la ban pendam no ye ka pop jong unong pop menta ongu pol hang ne kalong daga snam ga jong Jisu la peniasuk yau nong pop badu play ndai tang peniasuk pendam no sendon de ki pop daga bau sius pa no yang abadi phi para bangai be kai kata ga jing sius pa philaban kali yalade philaban perkhat yalade kai kata ga jing sius pa ban lengkot ka chum yalam jumut kum ni yang abadi phi para bangai be jonga usoitan ula dep mortgage lane ula dep bu benda yang abadi phi ha dujok satang bangin sulai dujok ndangin yap ngin lay dujok namar balay
kata ka pop ka bangila le pop ki breu ha gani ka perthai na du tau patamen wadam ga im ka pop hier peteng kala trei lada umwanu ne kun jong bleu Jesus Christ ya ka ban pendu pendam no ya gani katakan trei kam bat katakan ya nrei mentau Jesus maru tip ka perthai kana blak lacu na gani ka pop ladep modgate satu jok ding ya kata wan daladehi haga jakapan syak mengabat bapi halor gading pernah usyak no mau ke dia ketu garam kabang idei ban lejujok ujisu saino yang abe pin na dujok jaga jing lai loi kata gadai ke jing suspa pra bangepe ya garam kabang adai ban siu kabang mengama mengahi ngadai ban watlat ban pendep gane ujisu ladep siu no ngela lai loi kita usiu dagai dakasnam kabawlate halor ka dingfna ha Calvary prabu ai junga kata gadai ke jing suspa kabau Jisu what shaping namar ngalong ringkat batpi ngala suspa ya phi ong yo Jacob what shaping ngakot ya phi daga kerteng ngala suspa ngala tit daga dorba kasnam kumtaro yang abarengi para pengai be junga ulatit yang abare pi daga dorba kasnam gijungo halor ka dingfna ha Calvary menta ka dei tang ba mangabat ma phi kalo bangin nom chapting in ai ya ka hok ka bahatam ka bangin shakriyo play in le ya ka mon ka jong play watlah breng jong jing chapting ha ka jinglong do ka jing chapting kom ki breu nrai utrai wong wat chapting a lor gat bat phi ngala suspa ya phi ngala thi ya phi da ka dorba kabar da ka snam ka jong ahi namar ka tangin ya chaprang namar kata ngin shakri hun yo play nginem ban pen sobha yo play kat bau dang sha e yang abade phi ha ka ni ka prai ko ki lok be ko ki pra ngai be ki be yo snow ya kene ka tin ka jong play ka bon what shaping ngalong rikat bat phi bat ya kene ki kular sno ha kene ka nong rim jong play hi how play hi ha ki ti ki jong play u play no ai bor yang abarengi hap deng jong ka jing alen ti ka betlot ha kene ka perthai kum ke breu hang ta ken ngin sayo mat ya ka burom jong ka jing kemen ka bangin ya shem baru trai u bala suspa u bala tit yang abade phi da ka dorba ka barem to play un kerku ya ke kne ke kintin ke ba pen kan maulun kot na ka tin ka jong play ngin ya duai ha kene ka por ablay be jong ange ai ngoi me bangi donu play uba im uba melakular yang abrengi atrai Jisu be banong watnam septing namar melong ringkat ablay jonga yarap yang abangan septing yarap yang abangan sautu atrai pamedon bat nga haki porboro pamedon bat ngi atrai ki parabngai jonga balang pamedon bat ngi ki pat kristan hagari ke jongi bat kine ki bangai baro atrai Jisu be bakin so scam ta daga basno hame daga basanyat lut hame banginam so septing ya ke jingdon kam gane ke do banginam so septing ya kalasai nomor ka don hakikti ke jome a blay jonga kapala lek no atrai Jisu be kapor kapala lek ngimla so ya kaban bat biang ngimla so ban khot pat a blay ya kane kapala sai ro ngim ti patrai Jisu be ya rap ya kane ka banta ka ba menta ngin scam hame ya rap atrai Jisu be je ke para bangai chakari baro bangin sushan ya betang hame ngin bread met mensim ai tilo tang ti jome o kan rato sngau ye ke jing duai sa skor ke jing pat jing ha ke ne ka po naba kini ke pan ker tenga jong Jisu amen to ngini wai no bada ka bo wai no to ai ba ke jing ai ke jong u Jisu Christ bo trai kan dab yang lembat ki bangai baro ha ke ne ke rilum ke si janti ke jongi ke jingi ba ke jong blay bau pa kan yai sno bat kan yai dab markal yang la kalong ki bangai lembat u blay ka jing ai ka jing pensai bor ka jing slok ka jong mensim bakoi hapdeng ke jing shepting hapdeng ke jing artatin hapdeng ke jing e ba ke jing ale to kine lai ke bolong woi blay ki long rekat bat ki bangai ki badon ha kane ki rilum ka si janti ka jongi bat satlak jong ka ne ka bertai nadu mentah bat sadu bom bom jukut amen.